ki jingjia ki bajia po Bangladesh hakini ki sngi kalawan ra ka jingsir ka border jungi kam tam hakini ki than jungi chamo suram constituency namarba ka border jungi kalong ka border ka ba light load ka ba let's say ki brio kirung kimi kan paman hakini ki sngi ki balalej Ndre namar kata kadau yakni ki jingjia ka bajia po Bangladesh ni hablong di ba fikir du tata but ka jingkentu na kaliang jonga kalong ya ki rang ba snong ki badon ki snong hapo ka border ba kim ya long ki ba kusiar ki ba pit step namar ba lese yo ki don ki brio ki ba rumtu na Bangladesh ban wanri tengen dan ni banri na kajing syatwet jongki hapo Bangla